Ha kane ka taïew ka kynhun PCN ka la leit rung ha ka jaka kaba la ai kyrteng UNI Arts Cafe, kaba la pynïaid da ka kynhun Path to Recreation, ïa kaba la register ïa ka kum ka trust kaba don ha ka shnong Mawlai Mawroh ha Shillong. Mar ïa peit ïa ka sawdong sawkun jong kane ka jaka, naduh nabar haduh hapoh ïing, bun na phi hi phi la sngewthuh ba ka dei ka jaka bam. Hynrei kaba la khring ïa ka kynhun jong ngi ban bniah shaphang kane ka jaka pat, ka dei na ka jingdon ki tiar ki tar tynrai kiba bun jait. Hapoh ka jingïalam jong u Bah Wanphai Nongrum, u rangbah uba la trei ha kylleng ki bynta jong ka jylla la bun snem, hangne phin ïohi ïa ki jingbuh jingsat kiba bun jait kiba dei ki tiar u mynbarim. Nga i mynta ki khynnah ki la sdang ban klet lut ïa ka bam ka dih, kaba dei kaba tynrai, ki jingïalehkai, mynta ki jingtem jingput. Te kata ka pynlong ïa nga ba kiei kiei kiba ngi shu leh por khynnah ngim ïoh shuh. Ngi la bun ba ngi la klet lut, khamtam ha kane ka por pyrthei mobile, pyrthei jong ka internet em, ngi la sdang ban klet noh ïa ki tynrai la jong. Te kata ka pynlong ïa nga ba balei ngam seng noh ïa kiei kiei kaban lah ban pynneh pynsah ïa kita. Te nga pyrkhat ha kano ka rukom, ong to da ka cafe. Te nga pyrkhat pat ka cafe, baroh khoit ki briew ki don cafe, ki bam shaw, bam momo. Te nga ong nga balei ngim sdang noh ïa ki. Mo nga shu wan te ka jingmut jingpyrkhat ban ai kine ki jingbam Khasi. Hooid, ba kin lah ban shet ha ïing baroh khoit, hynrei kawei pat ka long ba mynta ba ngi la ïa bun kam palat em, ki ïing ki sem jong ngi kim ïa don por shuh ban ïa shet to ki jingbam ruh. Ka por ruh ka la khim, te ngi create that alternate space ïa ki family kan. Jingshisha ka dei ka youth centric space, kaba ngi, jingthmu jong ngi ka long ban khring ïa ki khynnah samla. Hynrei tang na ka daw ba ka jinglong ka jaka, ka rukom ba ngi shet, ngi shet beit da ka dieng. Hangta ngi ai ruh ha ka sla, ki pdung ki shang. Te kata ruh ka pynlong ba ki briew ki sdang ban mo ka khring bha ïa kine ki briew kiba wan hangne ka jaka. Ha ki miej ai bam, phin ïohi ba ki don ruh ki jingïalehkai kiba naduh mynhyndai, ha kaba ki nongwan ki pynmlien katba ki dang ap ïa ka bam kaba dang pynkhreh. Hangne kan ka ktik ruh ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki khynnah bad ki samla ka juk mynta, ha kaba ki ïoh ka lad ban nang bad ban tip. Ki jingïalehkai kiba don hangne ki dei ka khalai kuti, ka khla bam blang, siat sbai, ka siat marble, soh tyngkoh, maw kynting, dieng ïapeh bad kiwei kiwei. Ha kawei pat ka kamra bam, lah ruh ban ïohi ïa ki jingthoh ha ki miej, kiba don ïa ki jingthoh kiba ïathuh khana lyngkot halor ki jingïathuh khana tynrai u Khasi, kum ka Pah Syntiew, ka Leilieh, bad kiwei kiwei ruh kumjuh, bad ki dak pule Khasi ABKD. Phin da ïohi ka jinglong ne ka cafe ka don ar bynta, lai bynta. Kawei ka bynta shapoh ka dei ba ngi leh, ka buh tang ki jingïalehkai. Te ngim khot kyrteng ïa ki miej, ka miej nambar kaba nyngkong, kaba ar, ngi khot beit ïa ki da ki kyrteng jong ki jingïalehkai. Khla bam blang, Mawkor Katia, Khalai Kuti, nangta ka khlong sbai, ka Tibet, kita ki dei ki game ba ki jingïalehkai ba shu lehkai Khasi hyndai. Te sha kane ka jaka pat shane pyni kine man la ka miet ki don ki jingïathuh khana Khasi. Ka ïew luri rura, ka bam hynroh u bnai, ka ïa mat ka ngot, nangta ka pah syntiew. Ki man la ki miet ki briew katba ki dang ap sha ki la ïoh ban pule ïa katu ka story. Kane ka dei ka jaka kaba ka kynhun Path to Recreation ka kwah ban kham khring ïa ki khynnah bad ki samla. Namar hangne haba ki wan, la ai jinghikai ruh ïa ki halor ka deiti tynrai bad nalor kane la ju hikai ruh ïa ki kumno ban burom ïa kiba la san ka rta, khamtam ban ym dih duma ha khmat jong ki. Ïa ki jingsneng hangne ruh phin lah ban ïohi ha ki kamra kiba la wah da ki jingthoh. Nalor ka jingpyni bad ka jinghikai ïa ka tynrai lajong, ka jingsneng jingkraw, namar ba u Bah Wanphai Nongrum u dei ruh uba don sap ha kiba bun ki liang. U long ruh uba shemphang ban shna ïa ki jingput jingtem kiba har rukom, ïa kiba um ju tyngkai ban hikai lem ïa ki samla kiba kwah ban nang. To ki jingshna jong nga ïa ka kshaid, ïa u slap, ïa ka lyer riong, nangta ki sim, nangta ïa ka duriaw, em ki dei tang ka jingïoh mynsiem na ka mariang. Ka sa poi ka por ba ngin ym ïohsngew shuh ïa ka jingsawa jong ki lyer ha khlaw namar ki briew la ïa pom dieng palat. Ngin ym ïohsngew shuh ïa ki kshaid, ïa ki um kiba tuid em. Te ta ka daw ka pynlong ïa nga ban shna ïa kine kiei kiei. Ka sa poi ka por ba ki wah bad ki kshaid ki khlaw baroh ki sa long tang ka museum. Te da kaba long to pynjan ïa ki briew ba ka jingïadei bad ka mariang kan. Kham hashwa ngi la pyni bad ïathuh sha phi shaphang kane ka jaka. Wat la ka dei ka jaka kaba pynmyntoi shibun ïa ki samla, hynrei kaei pat kaban khring ïa ki khynnah bad ki samla sha kane ka jaka? Kane ka dei ka bynta kaba ngi la kham pynleit jingmut. Bad kata ka dei ka bam. Naduh ba sdang ïakren halor ka deiti tynrai, kaba kumno pat ka bam ngin ïa khmih lynti hangne. Hooid, dei ka bam keiñ kaba khring ym tang ïa ki khynnah bad ki samla, hynrei wat ïa ki rangbah ruh kumjuh. Namar hangne ïa ka bam ruh phin ïoh tang ki jingbam tynrai. Uba kham khring ïa kiba bun hi te, u dei u phan ba shu phon tylli, ha kaba la ai lang bad ka tungtap, ki jhur im kiba bun jait, kum u jaud, u slapiat, u jatira, u jylang, u jathang, ka khleiñ syiar, bad kiwei kiwei. Nalor u phan, hangne phin ïoh kiwei de ki jait jingbam tynrai Khasi, ryngkat ka doh jem, ka doh thad, ka doh khleh, bad kiwei kiwei. Kawei ka jingai jong i jhur im ka long kum khamtam ïa ka jingthuh khana u Sirla Palang. Ki ong wan bam ïa uta u jngow shapoh ri Khasi. Te ki briew khynnah mynta lei kim tip ba kumno. Te da kiba ngi ai hapoh ba bam phansaw. Ka long ba katu ka story ka don jingïadei. Kino kino ki jhur kiba ngi bam ka don ka jingïadei bad katu ka jingïathuh khana kan. Te ki briew ki khynnah mynta kiba bam, khynnah samla kiba bam ïa utu u phan, ïa utu ki jhur. Ki te don iwei i kong, iba sa pynïoh ïa ngi kine ki jhur, namar ki kham jynjar ki jhur. Te mynta ba ka dang dei ka pyrem ngi dang duna ki jhur, ngi dang sa ai duh 10, 12 jut. 12 jait ki jhur, u jaud, u jatira, u jngow, u jhur kthang, nangta u khleiñ syiar, u jylang, nangta de u jamyrdoh, ki bun bha ki jhur ki ngi ba ngi lah ban bam. Te ngi sa ai te kum kata ka tungtap ruh ngi tylliat bad i dungmaw, kumba phi la i mynne. Te ka doh thad ei ruh, doh thad ki wanrah na sha Laitkyrhong. Te kawei ruh ka long ba ngi kwah ban pynkynmaw ïa ki briew ba ki Khasi, jingshisha ki dei ki briew ki bym ju dih ka sha saw ne ka sha dud, kim tip. Ki ka sha ruh ngi tip dei da hadien ka jingwan jong ki missionary ngi sa tip ïa ka sha saw, ka sha dud. Hynrei ki Khasi ki dei ki briew bym ju dih sha, hynrei ki Khasi ki sa dih da u shah krot. Te une u shah krot ngi sa pyndonkam ïa u thied, ïa u snep dieng, ïa u shah, bad ïa u jyrmi. Te ngi shet lang ïa une ka long ka sha saw. Te u pynaram ïa ka kpoh. Te u don uwei pat u syntiew ba ki ong u jajaw, sa mih bha sha ki thaiñ Bhoi. Te ngi sa shim na ki nongrep to kiba rep ïa une u jajaw, ngi sa pynthad tyrkhong ïa u, ngi pynkylla sa sha. Te une u sha u ruh u pynaram ïa ka met, pynjahthait ïa ka met. Te nangta uwei pat u sha u dei u phlang jaw lane u lemon grass. Mo. Te une u jajaw ki ong u rosella da ka phareng. Te u don sa uwei pat u elephant's apple, u dei uba sa mih tang ki jaka ba don ki hati, mo u hati u sa kham bam bha une u soh apple. Te kita Khasi ki ong soh donei. Bun ki Khasi ki shna dawai, tangba ngi pat hangne ngi pynlong sa sha ïa u. Te da phi dih ïa une u soh donei pat, da phi bam ki khleiñ kiba long pynlyngngeit ïa ka met em, da phi dih uta pat u pynjah ïa utu ka jinglyngngeit kan. Ym don shuh keiñ ha pyrthei kum ma pha ko ri Khasi, nangta shaduh shathie. Na mihngi shaduh sepngi, ym don shuh keiñ ha pyrthei kum ma pha ko ri Khasi. Ki kshad ki wah ki thwei ba ju sum ki puri Blei. O paliu ba sngam. Naduh ba la seng ïa ka UNI Arts Cafe, ka la pynmyntoi ym tang ïa ki khynnah bad ki samla ban tip halor ka tynrai u Khasi. Hynrei lyngba kane ka project jong ka Path to Recreation ka la ai kam ai jam ruh ïa kumba 15 ngut ki samla kiba wan na ki longïing kiba duna ka ïoh ka koit. Don na pdeng jong ki kiba la ïeh noh ïa ka jingpule shiteng por bad don pat kiba pule mynstep bad ki trei hangne ha ka por mynsngi. Te kawei ruh ba kane ka cafe ka long ba ngi lah ban ai kam haduh 15 ngut ki khynnah kiba la ïeh noh ïa ki jingpule jong ki. Ki khynnah kynthei khamtam ki leit trei bylla sha ki briew, ki leit sait jaiñ, por tlang ne khriat. Te mynta ki la ïoh ka kam kaba biang, ka tulop ruh kaba biang. Te ka tips kaba ngi collect man la ka bnai ruh, man la ka bnai ka tips ruh ngi pynlang ïa tu ka tips ba ngi ïoh na ki briew kiba wan hangne, ki ban bam, ngi ai loan ïa ki. Mynta kim donkam shuh ban ïa shimram nangno nangno, ki ïoh loan beit na kane ka cafe. Te kawei ruh kane ka cafe ka long, ka kham long kyrpang namar ba ngi don ka direct contact lane ka jingïadei kaba marjan bad ki nongrep. U phansaw bad ki nongrep, ngi ïadei ki jhur ki jhep, nangta ki ulu jajaw. Te kata ka dei ka jinglong kyrpang ka jong kane ka cafe ba ngim thied na ki agent ïa ki tiar ki tar, ngi thied beit direct na ki farmer, na ki nongrep. Te ka ngi ïoh ban ai, ka long ki haduh mynta lai snem ba ka la ïaid ne ka cafe, ngi la lah ban ïarap kumba 13 ngut ki nongrep sha Bhoi bad sha Mawkyrwat. Ba ki pynbiang ïa kine kiei jingdonkam jong ngi, nangta plus ïa kine kiba die dukan ha ïew. Ïa kitu ki longkmie kiba die ki jhur im, ki jhur im, ba ngi ai kine ki fund ei. Te kumba nga ong ïa phi mynne, kine ki khynnah ruh kiba ïoh kam hangne, ngim hikai ei ma ki dei ki jingshet kiba ki lah hi ba kin shet em. Te ngi don 15 ngut kine ki bym leit skul shuh. Te plus ngi don ar ngut ki professional, ki dei coordinator kiba peit bad iwei accountant kein hangne. Te baroh khoit ngi long 17 ngut baroh khoit ha kane ka cafe. Jingïoh kam hangne te nga shu don bok ba palat ba nga ïoh hangne ba nga tip lut ïa kine ki tiar tam, ki jingbam Khasi, shiphang ki rukom shet, ki jingbam kiei. Kita hi. Ba nga trei hangne te kawei long sngewtynnat, sa kawei ruh nga shu kumba nga trei ha ïing. Ngim don ka jingïapeit khmat iwei iwei, nga sngewtynnat kita. Ka jingdon jong kane ka cafe ka la ïarap shibun ba khamtam eh kito kiba pule mo, ba ïarap da lade ïa lade. Te kawei ka long na bynta jong ki ruh kein. Don ba ka lyngba jong kane ka cafe. Hangne te, hangne naduh ki khynnah ba 2 snem, 3 snem. Te don kiba la tymmen to, 90, ki don kiba 80 ruh. Lyngba te ka snem te ngim lah ban tip, ba ithuh hi ba kiba la rangbah. Te ki kham ïawan, kham sngewtynnat, khamtam ka bam, ngi burom ïa ki ruh. Ba ngi lah kein, na ka liang jong ngi kein. Da shisha, hadien ba ngi la ïoh ban pynlut por ha ka UNI Arts Cafe jan baroh shi sngi, bad ha ka jingïakren bad u Bah Wanphai Nongrum, ka sienjam jong kane ka kynhun ka hikai ban pynneh hi ïa kata ka riti ka dustur tynrai. Lehse nalor ka jingïakren sharum shaneng, ka jingpynsngewthuh ïa ki lympung ba hapoh sawdong kynroh, donkam ruh ban im ka jingim ryngkat kita ki tynrai, khnang ba ki pateng ki ban dang wan kin ym donkam shuh ban shah hikai, namar ki la mlien lypa ha ka jingim jong ki kaba man la ka sngi. Kyrmen ba kane ka khubor mynta ka janmiet kan long ka nuksa ïa kiba bun, namar haba im ka deiti tynrai, im ka jaitbynriew. Ka la pher bha bad compare bad kiwei kiwei ki restaurant hapoh Shillong hi. Kane ka kham long unique mo. Peit na ki decorations ne, peit na ka bam khamtam lei lei. Ngi ïoh kumba ong noh ka bam ïing mo, ba ngi ïoh hangne. Kiwei kiwei ki restaurant te phi lah ban long ta kin ki order ki Chinese food, Indian food. Hangne te phi ïoh ka bam ïing, ka Khasi food kaba kham pawnam eh hangne. Kane ka environment shane ruh ka long pher. Te ki bam ruh ki biang, ka service ruh ka biang kein. Ki jingbam te ki biang hangne namar ba ngi ïoh ïa ki jingbam Khasi tynrai. Hynrei sha kiwei kiwei ki jaka te ngi ïoh kiwei pat ki jingbam kiwei pat ki ri kein. I find it very interesting. It showcases the Khasi culture, the Khasi cuisine, the traditional games, the music. So it's a good space for young people to come and learn about their own culture. Bad haba ngi wan ngi i ka long phylla, ka long kyrpang. Namar ba ki bun ata da ki tiar tynrai la jong ba ki pyndonkam hangne. Bad mynta haba ngi bam ruh ïa kine long ngi sngewthuh te ba ka dei ka jingbam tynrai jong ngi. Te ngi sngewtynnat bad ka bang hi ruh. Kawei ka pynsarong ïa ka mynsiem jong nga haba ngi lap ba hangne ki serve da ki tiar tynrai suda. Haba ki khun ki ksiew ki jong ngi kim pat ïohi koit kum kine. Namar ha ïing mynta ruh ngi la pyndonkam beit da ki plastik ne ki tiar kiba la shu shna nabar. Hynrei hangne pat, hooid nga sah ha Mawlai. Ha Mawlai ki dang don hi, hynrei kiba ha ïing ki jong nga kiba sah jngai, kiba kham sah ha sor, kim da ïohi shuh ïa kine ki tiar. Te lada ki wan hangne kin ïohi kein kumno ki Khasi ki pyndonkam ïa kine ki tiar.